boro saisin pat kanu pendap yang ada kecing kemen ya ka bangala ban yo bang ya kene kalat ya ka ban ya sam ya ka tien ke chong blei bat hakne ka por shwa bang ya sam ya tien ke chong blei tong ni pendam ya kle ka ching duai tong ni duai au blei pa changi ba habne ngai ngo ime try hne ka por ya ka bamla ai bang ya ngai kene kalat ya ka bangala ban ya sam ya tien ke chong mi hakne clip mat lengba kene ke YouTube channel to ai ba ki bangan ya sam hane klimat kin long ki bawan na khet kaching isne ke chongme pamela ban pensyai ya ka ka man kren bat ka ba ka bangan hikai hane klimat dama ya ki like ke chonga na bang kerpat ni ki bro steng Jesus Christ no pnem lasta amen bat ka subject ka bang akwa ban ya sam bat phi hane klimat ka dei syapang ka Bible kamut ayu Bible balai nganget ya ka Bible bat kumno bangan sotho yaka kini kidei ki benta ki bangan ya pet hakane klimat kamut ayu Bible hoi larang ipet kamut ayu Bible ki don bon ki cuba ki bangila manai bon nangi ki Kristen abangi keli kamut ayu Bible ngilap nong bakadei kai ka tien ke chong blei nangta ngiong ka jing tho bokoi bat haki bon ki rukam ngilap nong ba ka Bible hi ngitip ba kadei ka tien ke chong blei henrei ka bangakwa ban yalam ya pie ne klimat na ngiyo ya kane ka kerteng lani ka kentin Bible de kani kentin Bible kawan nai kani kentin Bible hi ka cingmut congka hi kade ka kot bat larangi puli ye ha ka Bible borok kawe Bible ngim syam ya kane kentin Bible hapo ka Bible henrei kani kade ka cingtho ka ba khoi ka ba ngi kum ki Kristen nginget bat ya kane kentin Bible kawan na ka kentin Greek ka kentin Greek Biblia ka plural chong ka Biblia ka de ka kentin Greek Biblia ka plural chong ka Biblion Biblia ka de ka plural chong ka Biblion but ka ki Greek ki chu khot Biblos ka singular ha ka singular form Biblos ha ka singular form namar ha ki por ki ba menshwa ha ki por men barem kai ka ba ki jule ha ki ju tho ikinu nu jing tho ki ju tho ha uni u kenca jing thong u ba ki khot u Biblos lane ki papyrus kini ki papyrus ki de ki kenca tiar ki ba ha ki por men bare menshwa ki ju tho yakinu nu jing tho bat yakini kani de na kani ka kentin ba ngiyo ya kentin Bible ka kentin Bible ka wan na kentin Biblia ka bomot ka kon kata kadai ka cingmot chong ka kentin Bible kamon ka kon but ngipet ha ka Bible don kat no teliki kitab ngitep ba kat kum ka Bible hi ka Bible barok ka wei ka don riu teliki kitab but la benta ya ka Bible ha ki ar la phya ka ha ki ar benta ka don ka testament ka barem but ka don ka testament ka bathmai ha ka testament ka barem don lai pukhandai teliki ki kitab bat ha ka testament ka ba thmai don arp nyo tali ki kitab kumno bat mano bala tho ya ka Bible kumno bat mano bala tho e ka Bible hoi nyitep ba ya ka Bible hi la tho da ki briu ki chong blei ki bala banlong ki siem ki bala kanlong ki nong yetu ba ki bala banlong ki babat ya ki kam ki baper Henry ki de ki briu ki chong blei ki de ki senran ki chong Jesus Christ bat kumta terter ki ba tho ek Bible bat ki don hadu kanungot ki ba tho ek Bible la don kumba sau pu sau ngot ki ba tho ek Bible hoi bat ka simpor ban pendep ya ka Bible ban dep tho ek Bible ka simpor hadu kumba khatsan spa snem ban pendep nadu ke kitab Genesis hadu kitab Cingpau ka simpor hadu kumba khatsan spa snem bat uba tho ningkong tam ek Bible udai Moses bat uba tho khadu ek Bible udai Yohanes usenran uba jong Jesus Christ kita kidei nong tho uba ningkong bat nong tho uba khadu ya ka Bible bat balai ba nganget ba ka Bible kalong ka tim chong blei balai banganget ba ka Bible kalong ka tim ka chong blei kani kadai ka cingkeli ka bang ngidei man perkhat balai banganget ba ka Bible kadai ka tim ka chong blei ngini pet ki don santeli ki mat ki bangala ban ai phi kani klimat balai banganget ba ka Bible kadai ka tim ka chong blei ka baning kong
ka daw ko baning kong balay bangangek ba ka Bible ka tin ka chong blay kalong namar ba bon ki brio ki bala syayap de tang namar ba kinget ya ka Bible pitim na empat cudan kanu ka kenjagot ha ka history chong perthai ba ki brio kin syayap na gamta chong ka Henry larang ipek ha ka history chong perthai ki bapun ba ki brio ki la syayap de tang na ka daw balay namar ba kinget ia ka Bible baka day ka tin ka chong blay kanuksa William Tyndale lese lara pipuli ke history William Tyndale ubala syayap namta ka Bible nangta ki chong John Hus Jerome nangta ki don Shibun ki wepat ki brio ki ba syayap day tang namar balay namar ba ki nge ia ka Bible baka day ka tin ka chong blay bat kumang ong pi ompat chudan ka kanuk no ka kot ha ka history jong perthai baki brio kan syayap na kamenta chong kanu kot light na ka Bible kata kadai ka mat ka baningkong balay bangange ia ka Bible ka ba kalong ka tin ka chong blay ka daw ka baar bun kilatmu ban penduk jai ia ka Bible hot ha larang ipet ha ka history jong ka perthai ki bun ki brio ki bala persyang baong ban penduk jai no ia ka Bible Henry Kimla ban penduk ia ka namar balay baka day ka tin ka chong blay larang ipet kat kum ki history lese ngin ai PFP kanuksa upatsya chong ka Rome Diocletian patsya Diocletian ula persyang ban penduk bat penistom ben ki Kristen bat penduk jat ya ka Bible hnrei shimlala nangta we ni ki philosopher chong ka France Voltaire wong kumno ba ka Bible hadin ke chong hadin shispa asnam ka wong ba nadu kapor ke chong hadin shispa asnam ba ka Bible kan saja no na ka perthai Henry ngitip ba hadin shispa asnam nang bon susu ki Bible ki banang penmi bat ngitip ba kini kiski pamata ka Bible ka dei ka way na ki record ka ba la di bun tam ha ka history jong ka perthai bat balai ba kimla ban penduk ya kini ka Bible ka balong ka tin ka chong blay namar don ka daw u blay hi uladap ong ba ka tin ka chong uhi dalele kanomdo dangia pule bat nga na kitab Isaya kalnong basau po ko dekat ka bapra ka ong ne uta uplang uyap terkong uta usentiu utularno Henry ka tin chong blay kan ne junom hang ne kitab Isaya ong no ka tin ka chong ublay kan ne junom ka day ya ka ba ublay ulakren balara ki persyang kanu kanuru ban penduk ya ka Bible Henry Kimla namar balay baka day ka tin ka chong blay bat kan ne junom day namar kani ba kim shimlala ban penduk ya ka Bible ka daw ka balay banganget ya ka Bible baka day ka tin ka chong blay larang isno tho ya ki ching thu rupa ha ka Bible ngin la ban nget ba plan ka Bible hi ka day ka tin ka chong blay ka ching thu rupa ka day ka way na ki daw bangala ban nget ba ka Bible ka day ka tin ka chong blay balay lara pipule ka kitab Daniel ka kitab Jingpun Pau pin snow tho lara pin snow tho gitu pin snow tho ba plan day shisha ublay ubala yalam ye kinong tho bakin tho ya ka ne ka Bible namar ba omdan ubala ban yu ilupa ya kalawe lane omdan bala ni ilupa ka ka man saja naduk wasdang haduk bukut ke perthai ka cingnya thu rupa ka dei ka way na kidaw ka bangila ban nge baka Bible ka dei ka tin ka chong blay ngimdon por se bingine pet ya ki cingnya thu rupa hanre ngine pet tang ka way ka dekhon ba dei tang blay wala dei ilupa ya ka bakut haduk wasdang naduk ka basdang haduk ka bakut chong ka perthai ini puli na kitab Isaya kal nong basau hanre ko dekhot ka bashpo uba dai yatho ya ka bakut naduk ka basdang bat ya ki bompat le nadu menbarem da ka baong ka chingthmu chonga kan yeng bat ngan le ya ka ching skopha hi ublei ongno ulade pe tho lupa ya nadu ka basdang hadu ka bakut bat ka ka chingthmu ko chong blei kan yeng bat kan long bat kata ka dei ka pensisha ba ka Bible hi ka dei ka tin ka chong blei ka ching tho lupa ka pensisha ba ka Bible ka dei ka tin ka chong blei kamat ka basau balay banganget baka Bible kadai ka tin ka chong blay kumala ong ipi menne kidon hadu kumba sau pu sau ngut kinong tho bat ka simpor kumba khatsan spa snam ban tho ya ka Bible Henry ngipet
kat no wala kinong tho way na way kim shimlai kendo bat kim shimlai itho bat kapor ka de na ka way kapor she ka way kapor pat henry ka ching bet bat ka ching renti chong ka jing tho chong ka pensisha ba day ublay ublay lam ye kinong tho ba kila ban ya hagaju kalan lane hagaju ka ching bet ka ching renti ban tho ek bible nomor balai ka tin ka chong ublay ka ongno la ya lam ye ki tang da way mun sim wala don shibon kinong tho hanre la ya lam ye ki tang da way mun sim ngini pule kani na ka shithi ka ba ar sho petros kal nong ka maning kong ka khat ba khat khandai ka bang ne bat ngi don ye ka tin ka chingi tho lupa ka ba kampen scam ha ka bang ni le bha ha bang le bha ha ba phi pen sha score ya ka kumba ha ka sharak bateng shan ha ka chika badum tat andala mi kasngi tat andala mi kasngi bat ulur shai unda mi naka donut jongpi bat aba pi tip shwai kane ba amdan ka jingi thu lupa naka jing naka ka jing tho ba khoi ka ba long naka jing batai ubriu hi ongno amdan ka jingi thu lupa naka jing tho ba khoi ka ba long naka jing batai ubriu hi namar amdan da ka mon ubriu la wan ka jingi thu lupa menno henrei ki briu ki lakren na ublei ken habala penki yaki do mensi mokoi kani ka pensisha ba watla don shibun ngot kinong tho henry layalam yakini kinong tho tang da we mensim nakata daw kim juya persha iwe bat habaki tho ka don ka ching bet bat ka ching renti nado basdang hado bokot trong bible kata ka dei ka mat ka basaw ba balai bangange ye ka bible nomor watla bun kinong tho wala ka simpor hado khatsan spasnem henry ngisong tho layalam yikinong tho tang da we mun siam kani kadai kamat ka basaw ini pet pat sai ka basan kamat ka basan kalong ba ka bible ka yarap yangi bangin im ye ka ching bobha bat ka bible ka la rupan pen kelai ka ching im ka chungi lada ni pule ya ka bat ni wat nya ya kakti ka chong blai ka balong ka bible kani ka pen i ba ka bible hi ka de ka tin ka chong blai ka rap yangi ban emha tarangi puli na ka shithi ka ba ar sho timothy ka nong ba lai ka khot ba khan re ba khan nyo ar timothy ka nong ba lai ka khot ba khan re ba khan nyo ko ne ka jing tho baro ka long ba prasad man sim do blai bat ka ba pen man toy ya ka ching hikai ka ching sneng ya ka ching pen bet ya ka ching pen blin ka ba ha ka hok nang ba ubriu chong blai unyo long janai habala pendap biang ya u sha ka chingle babha baro ti larang ni la pule bat ni la ple chingmot ya ka tin ka chong blai ongno ka tin ka chong blai kan ya rap yangi ban long ban le ya ka chingle babha bat bangin em ya ka ching babha bat ka dei kata bang ni snok tho ba ka bible hi ka dei ka tin ka chong blai kini ki dei ki santli ki man ki ba ngila ban sham bablei bangenge baka bible kadai ka tien ka chong ble nangta ini ya shushu ujisu pat uang kumno shapang ka bible lane shapang ka jingtho bakhoi ka balong ka tien ka chong ble ujisu uang kumno kum kirstan nginge bat ngipe ba kumno ujisu hikai yangi ba ngin nyau ya ka bible lane bangin pet ka bible ka hikai ayu yangi kumba ujisu la hikai tarangi pet bat nga na ka gospel Yohanes kalnong basan gar khot ka ba live khundai jisu wong igini gintin phi yit bhai ka jing tho na ba hap haki phi mot ba phi yo e ka ching mom chukot kitaru kilong ki bay fly nga gar khot ba sopho pen ban phi mon ban wan hanga ba phin yo em ti jisu wong no ukan tu yangi iwe pe we wong phi yit bhai ka jing tho na ba haki phi mot ba phi yo e ka ching mom chukot kitaru kilong ki bay apply nga ka chingkan tu ka jong distress yangi kinong bot ki jong distress bangin da yet bnya bat ngin da yet bha ya ka jing tho namar day ha ka ne ka jing tho lan day ha ka bible bangin yo ya ka jing em bom chukot ngin ya pe shu ki don shipon ki bo jisu uang shapang ka tin ka jong play ngin ya pe na ka gospel locus kal nong ba khat we ka khat ka bar phra ka bong ne henry uti ulaong ka khamsuk shisha kita ki bayo snow ya ka tien ka chong blay bat ki basumar ya ka ongno
khamsuk ye kita ki boyo snow ye ka tin ke chong play bat ki ba sumare ka kani ka de ke kantin ke bo jisu wang suk kita ki boyo snow bat ki ba sumar hong yo snow ko mot ki ba snow tho bat ki ba sumar habangi snow tho ni sumar ya ka e ka bangi snow tho kata ka de ke cingkan tu ko jong jisu wang no suk ladap ki long ki bala yo snow bat ki ba sumar ya ka tin ke chong play ka balong ka bible kata ka de ki kantin ke bo jisu long ini pe chu kai ka bo jisu wang sapang ka tin ke jong na ka gospel yohanes kalnong ba khan nyo ka khot ba khan nyo no to pen gantang ye ki da ka ching shisha ka tin chong mi ka long ka ching shisha ka de tang ka bible la ne de tang ka tin ka chong play ka balong ka ching shisha hang ni jisu ang no pen gantang ye ki da ka ching shisha ka tin chong mi ka long ka ching shisha ini pe sa ka we pan ka de khot ka ba pen i bo jisu ka bo rang ran ha ni ka perthei ha ba u hikai ki sanran la ne pen i ki sanran la ne u yele persha e ka no ka ching pen shoi ka bo wan ha ka ching mo chu ni pet bo jisu u ju shem na ka tin ka chong blay la ne na ka bible ban yele persha wa de ka ching pen shoi sing no mi pe e ka ne la fi puli ka ne na gospel Matthews ka nong ba saw kum no jisu u job e ka ching pen shoi ka balawan ha u day lengba ka tin ka chong blay but ha bo pen shai ki sanran u hikai ki sanran ru ushim nai ushim na ka tin ka chong blay ni puli ka ne na Lucas ka nong bar saw ka khot ka ba saw pu saw ba saw san gom ne u la ong ru aki kani ka long kita ki tin ya ki ba ngala kren ha phi men ba ngadang don lem bat phi ba ka day ba on pendep ye ki baro bala tho haka hukum Moses bat hakinong itu lupa bat haki samde chapang jonga ongno ha din ka jingmi pat ka jong jisu ha baula mi pau haki bat ha bakila shapting ulai lam ye ki wangno ka dem pendap ya kini jing tho mal dep ya tho lupa chapang jisu ong dem pendap ye kini baro nado bala tho Moses kinong itu lupa bat haki sam kadem pendap ye kita baro bat ka khot ba sausan no onda kumta ula plewang ye ka chingmut jongki ya ka ban shampang ya ki jingtho pi jisu haba hikai ye ki sunran ru ushem na ka jingtho ka bolong ka tin ka chongble ka pen i ba wat jisu ru wang no yet bha ya ka jingtho kum ki kristan ki nombot ki jong jisu ngi de banda yet bha bat ngi de banda wat nya bha ya ka jingtho namar dei haka ngin yo ya ka ching em ka bom chukun nang ta ngin ye pet chu kumno ngin puli pan ya ka bible hoi tadang ngin pat chu puli ka bible ladang ngin nang man puli hakano kurkom ngin puli ya ka bible bat kumno bangin la ban snow tho ya ka pet ka baning kong tam e ka bad ngidon kam shwa bangin puli ka bible kalong ba ngin duai ban ngin pan bor na ublei bon ai ngi ki start bat ka ching champang bangin la ban snow tho ya ka tien ka chong blei ini puli Jacob kalong baning kong ka khot ka ba san kom ne Henry lada uno ru na phi udana ching stan to un pan na ublei ba ai kloi ya baro bat ubom kno ben ti un ai ya kata hau amno lada ngi duna ching stan ngi de ban pan na ublei bat shwa bangin puli ka tin ka chong blei ngi de ban let hau blei ka ching duai bangin kerpat na u bon ai yangi mun sim bo khoi bangin la ban snow tho ya ka tin ka chong blei ka baning kong tam e kalong bangi de ban duai hau blei shwa bangin puli ya ka tin ka chong blei nang ta kumno bangin yo shusho e ka ching so tho bangin nang ban so tho shusho e ka bible ladang ni phai ba nga na kitab Isaya kalong bar hu phra ka khot ba khandai bat shipho ong ne yano un hikai e ka ching tep yano un pen champang e ka ching penmana ya kita ki bala en obun bat ki bom sham la thum sho pi hangni Isaya ong no yano un hikai ka jing tep yano un penbena un ya ka ching champang ya ka ching champang ya kita ki bala en obun bat ki bom sham la thum sho pi de tangi ki bala he ki bala rangba ki bala sno tho ba kin yo i ka ching tep ya ka tin ka chong blei ka khot ka ba shpo ngom ne namar ka long ka hukum pa ka hukum pa ka hukum ulan pa ulan hang ne khndiat hang tai khndiat habangi puli ke tin jong blei bangin snow tho ngi hap banianu jor hang ne ka ong ka hukum pa ka hukum ulan pa ulan hang ne khndiat hang tai khndiat ngi hap banianu jor
hang ni ka ong gumno hang tai ka ong gumno bun sien ladang ngimnang ban inu jor bat ngimnang ban pule lese ingin klumar jingmot lese ka nuksa ladang i pule sipang ka hukum don gibenta ki ba pol ong ngimdon kam syo i ka hukum bat don gibenta ki ba pol ong ngidang don kam ye ki hukum ladang ngim sotho kanu ko hukum ka bang ngimdon kam syo ladang ngim sotho kanu ko hukum ka bang ngidang don kam lese ngila bat klumar dena kani ka daw bau jisu ong no kalong ka hukum pa ka hukum ulan pa ulan hang nei kendiat hang tai kendiat ngi hap ban nu jor bat ngimde ban supun kut nia tang ha ka wei ka dekat bangin ong ba de ngin de kani ka bangin supun kut nia no tang ha ka wei ka dekat re ngin nu jor bat ngin pet ka ei ka ching thmu jong no tho bo tho ka tu bat balai bo tho kum tu bat ngin ye pet pat na ka ei ka daw bo lo tho ya kitu gintin nak kata daw hawangi pule kitin chung blai ngi hab man pet hawe ka ong no bat hang tai ka ong no nak kata daw ngi hab man sim na shani bar satai bat wan hajo bangin snow tho ya kitin ka chung blai nang ta sakawai pat hawangi pule ka kitin ka chung blai bangin yo e ka ching snow tho ngim dei ban batai da ka ching snow brio ka chungi ngim dei ban sim ya karai ba o kani ka dei kani ka bang snow ya hab bakan longum ta nghe đây ban lệ công ta là này gần đây ban nghe công ta Henry ai ba các tin cái trong play kan batai daladi ai ba các tin cái trong play kan batai daladi kan nuksa là đang phai bạn nga saki ka baning kong skin nong koren kal nong baar ka khot bakat lai ka omne ya kita ki ru ngala kren da ki tin ba ka ching start brio ka hikai ong no da ki tin ba ka ching start brio ka hikai Henry ye kita ki ba ummen sim u hikai da ka ba ya persyang ya ki ru kiba kenjam sim bat kiba kenjam sim hang ni obstopol umno da ka ya persyang ya kiba kenjam sim bat kiba kenjam sim balai ba ong ban ya persyang ya kiba kenjam sim bat kiba kenjam sim kamot ngini anu jor da ka tien ka chong blai bat na ka wei ka dekat bat ka wei ka dekat bat ka wei ka nong ka wei ka nong bangin yo ya ka jing sai lengba ka tien ka chong blai ngim de ban supun kut nia la ne ngim de batai kat kum ka jing so tho ka chong ngahi Henry ai ba ka tin ka chong blai kan batai daladi yaladi hi ka khot ba sau omne Henry ubrio kan chado priang ya ki ru ki chong mensim ublai namar kilong ka chingbe hau bat umla hi ban itho yaki naba da ki ba kan jam sim ba da ka ba kan jam sim ba bishar yaki hi habangi batai ya katin jomble ni pensong nore me katin jomble ni dei ban ailat ba katin jomble hi kan batai dalade ladi ngimde batai da ka ching snow breu ka chongi la ne ka ching snow ka chonga ka chongphi kata ka dei ka ba katin jomble ka hikai ngi a ni persyang da ki ban jam sim bat ki ban jam sim nangta hato kalong ka basuk ne kalong ka ba le si bangin snow tho ya ka Bible hato kolong ka basuk bangin snow tho e Bible tarang ipet ya ka wein ginuksa ka bangi syam nagi kam ki apostol kal nong ba pra ka khot bal laipo kani kadi ke jing ja ka balai kan wei uyunok haba ulet ban mane ye ublei she Jerusalem bar haba lon phai na ka ching mane chung us na Jerusalem ong ba ula pule ka kitab Isaya kat ba dang pule kani kitab Isaya kai ka ja kalong ba blei ula tip ba uni brio la pule kitab Isaya bat ula kentu yo Philip ba ulet ban ya keren bat ba un pensno tho yu namar ba uni yunok shemlas no tho ya ka ka ba ula puli pek ni puli na ka kam ga apostol kol nong ba pra kar khat balai pho gomna te Philip ula phet sha bat ula yo snow ba puli yo Isaya no itu rupa bat ulong mesem phang ya ka ba me puli ula ya tho te kumno ngala lemda don unuru uban yalam yanga bat ula kerpat yo Philip ban wan kieu ban syong rengkat badu hi kani ka jing jia ka pen i ba kam de de ka basok le se bangin snow tho lut ye ka tin chong blai ki don ki benta ki ba kham bangin ngimla ban snow tho e ki tin chong blai klem da don kinong yerap lani kinong yelam lani kinong hikai don kam ye kinong hikai ru bangin snow tho ye ka tin chong blai bat uni yunok wang no kumno ngala lemda don uban yelam yanga kumno ngala lemda don uban hikai yanga bat Philip aba ula lej ula syong bot yunok bat ula pule ya kitab Isaya bot ula hikai tarangi pule bat nga nak jok kal nong ka khot ka balai pesan ka omne anda kumta Philip ula ang ila ka sentur bat
da kabas dang na ka ne ka jing tho ulai lap yo jisu ong no ulas dang na ka jing tho bat ulai lap yo jisu u lap yin na e na ka tin ka chong ble u philip u hikai yaw ne uno se kam da dei e ka basuk bangin yo bangin so tho lot ye ka jing tho ka jo ba khoi ka chong ble ye ka bible henry ki don ki banta ki bang ki don kam ye ki nong hikai bat kata ka dei ka ba nisham na ka nuksa ka chong u yunok ba philip u yunok u don kam yo nong hikai bolong philip ban hikai ban yalam ye ka jing sha chong ka tin ka chong ble henry hakini giski ba manta ki chong ngi sham ba ki don sipon ba ki nong hikai ki ba kam yeladi ba ki dei ki nong hikai chong ka tin ka chong ble kumno pan ngintep la ki dei ki nong hikai ki ba hikai shisai ka tin ka chong ble la ne ki ba hikai kat kum ka ching sngau ka chong ki la ne kat kum ka ching mentoi ka chong ki kat kum ka ching kwa ka chong ki henry bangin sngau tho kumno bangin laj na ki chingsha hikai ba bakla tani na ching hikai ba lamler namar ba kini kiski bomta bo pon ba kinong hikai ki don hakini ki por ki bomta ngi dei ban pej ka tin ka chong blei ka don kumno ngi ban hikai bangin laj na kita kinong itu rupa tani na ki ching dong hikai ki ba lamler ini phai bat nga kitab Isaya kal nong ka ba phra ka khot bar pho kitab Isaya kal nong ba phra ka khot bar pho ko ne ya shaka hukum bat shaka ching phla lara kim kran kat kene ka tien shisha ka chingmi ka sngi kam don haki wisaya ongno ya shaka hukum bar ka ching phla lara kim kran kat kum kene ka tien ka chingmi ka sngi kam don haki kamot lara kim dei ki ba sumar ye ki kum bat kim dei ki badan ye ka ching phla kim don ka ching shai haki kamot kim don ye ka ching so tho ye ka tien ka chong blai ki briu ki ba la ban batai ya ka ching shisha ka chong tien chong blai ki de ban sumar ye ki kum bat ki de don ya ka ching phla jisu hoi sing don por bon batai phi pang ka e ka ching phla jisu re le se ha ka we ka por sing la man batai phi ka e ka ching phla jisu bat hang ni ngi so tho ba ki briu ki ba dei shisha ki no hikai jong ting jong blai ki de sumare hikum bat ki de don ya ka ching phla jong jisu nangta ka nuksa ka ba bhatam e ka bangila ban syam kalong ka nuksa na kinong beria Kinong beria habau apostol Paul ulet banyalam ke bakile kalong ba kila snap ya kecing ilam kecong apostol Paul bat kam kut tang kecing snap kecong ki Henry kalong no bakila let sela kecong ki yeng ki sam bat kida yet nya na kecing tho hato ke apostol Paul ukren ka dei shisha na em kat kum ka tin kecong blai ngiru akini kiski bomta kindon shibon kinong ilap kibon wan ban ilap happy kibon wan ban hikai happy Henry hatu ngiten juk na am yaki kumba kinong beria kile ngini puli kani na kam ga apostol kolong bakhat nyo bakhat bakhat wei kong ni kini te kilong ki bakham don akor ban ye kita ki bahatesel ni kibada kibala pediang ya kata tien da kacing snow la kloi bro bat hala kasngi kida yet nya ya kacing tho ya ka ru kila banlong kumtan em omno halak sngi kida yitnya ngi tho la ka baro kalong kumtan em kani kadai ka wei na kinuksa ka ba ngila manipeni pere kita kinong hikai ki bal shisha bat kinong hikai ki balam ler lada dei wat yang aru ngala menong ya ka ka bang hikai ya pi kani klimat yitnya na ka jing tho bokoi pet na ka tin ka jong blai hato ka bang hikai ya pi ka don em ka tin ka jong blai bat ka bang ngayalap api kadon em ka tin na ka tin ka chong blai lara kadon na ka tin ka chong blai ka dei yangi bangin kongo e ka tin ka chong blai balara kamdon na ka tin ka chong blai ngim dei ban kongo bat ngim dei ban bot ya kita ki bomdon na ka tin ka chong blai ngange ba plus no tho ba kumno ngiyo ya ka tin bible bat kumno ngala ban nge ba ka bible ka dei ka tin ka chong blai bat kumno ngala ban snow tho bat ngala man champang ya ka tin ka jong blai nadu mane ngilai pen ba kumno ngila ban snow tho ya ka ne tin ka jong blai bat jisuru ula kentu yangi bang ngi de banda yit ba ya ka jing tho namar ba de haka yo ya ka jing emom chukon kani ka de ka jing kentu ka chonga ya pi we ba kum ki bri ka jong blai ki ba kam ya ladi ki kristan bat ki ba bat ya ka bible ka balong ka tin ka jong blai ngim de ban sungai bat ngim de ban su snap ya kinu kicing kinong yalap lani kinong yetu lupa Henry
ngide benda tenjuk ru yaki nagaktim ke chong blay hato ka ke baki elam dan ke baki kren kadai kat kum gaktim ke chong blay ne ki kren da ka ching sotho ka chong ki naladehi kata kadai ka ching tu ka chonga yangi iwe pi we yetnya ka ching tho bat tenjuk yaki nu ginong yelap ki wan happy tada pio snow yaki nong hikai dan yaki nong yelap bat ngide ban tenjuk nagaktim ke chong blay ka balong ka ching shisha bat dei tang makahi ka ching shisha ka bangila ban light na ka ching sha lamler bat ka ching sha syukur hagani ka perthai ka mentah te to blen gar khu yegni tien ba khndiat na kam ta buram go chong blay amen.